Sai sin ni ka por ngadap da ka jing songo yu blai ya ka bang yo ban ya kren bat phi lam ba ka ni ka tin ka jong blai si sha ka ni ka tin ka long jing ka khui nga ba ka long jing ka khui phi ru ha ba phi sha skor ya ka ni ka tin ka jong blai ha ka ni ka sngi kwa ban kren biang na ka sam khan dai phuai ka ba kren shapang ka miet ka ba kren shapang ka miet ba ka tin ka jong blai ka ong kop ni menom ship ting na ka jing tri men miet lam ni na ukhnam ba her men sngi na ka jing yap khlam ka ba ya ka ba dom lam ni na ka jing penjot ka ba penjot men sngi ka ktin ka jong blai ka kren ia ka miet ba ka kren ru ia ka ta ka sngi ka don ka jing ma ha ka miet ba ka don ru ka jing ma ha ka ba men sngi ka don ka jing penjot men miet ka don ka jing penjot ru men sngi tingin le kum no kata ka dei ka jing kali ngas ngau don preng jong fi ka dei ka por ba ka don ba ka jing le ha ka por miet nam ta jong fi phim nang yo thia phim nang yo dem but don kun rit jong pi ru ikan dit bai khat ar baji lai baji kadi ka por ka ba iju kendit kadi ka por ka ba iju linyar kadi ka por ka ba iju leng amen sim him tip na ka e ka daw but ma pi ru ha ka por miet fi ju pot sneu ki jing pot sneu ki bam snotanat pi pot sneu ki nong yap pi pot sneu ya kita ki breu ki ba la klat no na ka ni ka prathai but fi ka yo i pa ju fi ba la klat ni mei ni pa i ne mi i but ka pen so jere fi ka pen ship ting fi namar fi kendo igni gi nong yap ha ka ta ki jing pot sneu ki jong pi mar ki khasi gi ong bala fi pot sneu ye ka ki bayap kamju bha roi nga kwa banong fi ni ka sngi ka momenta ba ka tin ka jong blai ka kular hang ni menom ship ting na ka ta ki jing trim men miet lem ne no khnam ba her men sngi na ka ta ki jing trim jong ka miet kan mau ba ki sinran ki jong trai ho ki la don hapeng ki jing trim jong ka miet ki la ya shong da ka ta ka ling ban lech sha shiliang jong ka ta ka duriao henry hakata ka duriao lawan ka jing pen ki ka eryong bat ki klam nang yo thia yo dem ki klam nang yo ya kata ka jing aram ne kata ka jing suk namar haka por miet ka lawan ka jing pen ki kata ka eryong renga songo yo blai mar ka babel ka ong hang ni Matthews kat saw arb saw ka ong gom ni henry men kata ka lieng kala don ha preng ka duriao ya ka bala pen ki e da ki jing at pulong nabak kala kala be persya te haka jing miet ka basaw jisu la lech haki udaya halor ka duriau haba kita ki senran te kila i uba uya halor ka duriau kila sunguk yu kila ong kalong karangai te kila linear na ka ba shep tiang rayu jisu kumne ru ula kren haki uda ong to sungok shlor dei manga to wat shep tiang kini jublai ke thu baga jing ap miet ka basau ba jisu wan bania kendo ini ki senran ki badan ha temir jong ka jing yap ki badan ha kata ka jing pen ki ha kata ka jing at phlong jisu wan bania kendo iki ha kata ka miet bat ka de jing amiet ka basaw padeng ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka mamta ka jing amiet ka balai ka de khat arba ji hadu lai ba ji ru andreu ba ji ka de jing amiet ka basaw tadeng ta padeng jong kita u jisu wan man yakendo yaki bat udah penjajai ta ka eryong mana kwa banong fi ka ni ka sngi mentala raja ka baja ta ka miet ka jong fi pi thia da miet ka wan ka jing pho sni ka wan ka jing pen shep ting ka wan ka jing pen kendit ya fi andreu trai udan ha ka miet ya ka ba un penjajai ta ka eryong ka jong fi lepo asni ki nong yap wa juting ki nong yap di ki nong yap ki benting fi tadeng ta wa junget than ni ka e ka baki ki ong ki mendai namar ba mendai ki pat tip yu jisu ndai mentangi la tip pleng bu udan nong ya da jongi pleng udan uta ubasuma rengi balada ka jingyap ka khat nginom la ban yap kum to klem da ka jing tip ka jong blai balada pi phila shep tieng no kata ka jing shep tieng ka jong pi kan wan ra ka jingyap ya pi tadeng ta ka khtin ka jong blai ka ong wat shep tieng ka ong ba menom shep tieng na ka jing triem men miet ki jing pen ki ju ki bor jing dom ki jing ele kita ki bor ki buan ban kta ifi nang ni nang tai la si ka ju wan ka jing so ka jing pang ya phiru ha ka por miet trai wong ni kan tien menom shep tieng ya ka jing trem jang ka miet na mar nga don rengkat bat me ba ktin ju blai ka ong ni lem ne no khnam beher men sngi ki don ki ba le sneu ya fi ka por men sngi la si ki pha da kita ki mentor ki jong ki ya phi Renga kwa banong ifi ba kata ka mentor ke jongki kata ke jingknya ke jingkan ke jongki kanom lerkam kanom la ban long namar pidon ha ke jingka jong utau ba kli tam kita ki sum ki bemeding jong kita ki mentor ken lipno namar utrai ulong ke jakari jongfi utrai ulong ke sti ba kati ba ha ba ki atun ko ki nem atun ko ifi utrai yang khmat ba ulong ke sti ban dai ifi tandai ta waju chep tieng na ke jingle asniu jong ki breu ki mla ban asniu ifi ka dei be ka bod jong jingdom wadum ting itu para marjan yo piong bai para marjan la les niu go ju ting ya kata ki breu ki nam la ben les niu fi wadu ksoi nam la ben les niu fi mar ka tin ga jong blai kong la flang ngai bu ksoi persang ban tim ya fi henreu blain ban kelas ga jing kerku la ksoi persang ban ra ga jing sniu blain ban kala be ga jing bah
Tadeng ta ki AK ki baja ki AK ki balong GM fi tin jublai kang WhatsApp ting nagajing triman mit lemne nauta uknam baher men sngi ne nagajing ap klam ka bayat ha ka badum hoi ka klam ka yat ha ka badum phim yu i ka klam kawan kumno phim yu i ka ta ka jing penjot kawan kumno han rega kwa banong fi la ta ka klam ka don la fi don ba ublai nganget bo try un kar khu fi ka don ko i ka testimony ha ka ne ka por ka ba menta nga kwa ba phin pej ya kini ka testimony jong iba champang kumno ba ka khlam ka la yo i nu COVID-19 la yo i bat kumno ba ilalat na kini ka jingpang na kini ka khlam ki breu fin smutho ya kini ka wai ba kita ki bam doai kita ki bam ngai ki yap handre kita ki bangai ki lat im ba ka fin ngap ya kini ka testimony kini ka por ka ba menta ngadap da ka jingkemeng ba krau wang yok bandon dot fi kini ka jaka ngerteng ba champang dan sibun ki ban keren ngamla ban keren not ni kau boleh bah palat aki cik macam amen kau boleh sibun pastor fi ai kini kalat kam dei nama ta dunun nama ta kapuram ka jong boleh nga syukwa ban itu fi ba kini ki benai ki bala adab kat tu kat ni benai nga yok ka we ka jing sitom ka ba bar khot ki briu ki yok hi nga yok itu covid ka ba ha kapur bangam ngadei briu ba hoi ngalak priang Jesus ngalak nget ublay ndai haba ka jingpang kawan banyale e ka jim jonga ha kapor bangapang itu ifi kai ka ba ja ka jim jonga ha tu kapor bangapang ngam kwa ban doktor namar dai gubriu bangam priang i kini ka covid nga perkat ngam julele nga sejong ha office ru nga datre nga pinang ni finum don bayo pang namang don manga badwai ndai bosong lengo badai bayo pang himanga ha kapor bang sitom ngala persiang man sumar ndai ha kapor ba ngalak sumar kat tu kan ni por na TV hadin ba mar sendep ai ke injection ka first dose nga yok ke jingpang hana kala sumar nga kham jam hadin mangalit pen i ki doktor ki ong bai kum dia ngelit lang bi lok jonga i don hang dia ha kapor bagi check i ka oksigen ki ong i phi ngin ai dawai ye lok jong phi te lek wut yo yam namar ngam la ring penhiar men sim syu namar ngam junget ba katu jingpang kadon hande da ngapet shisha kadon shisha ka jingpang tang kawai nga skwa ban ong fi katu jingpang kadon shisha tang bala dam dua yap namar balai nga ong kum tang fi nga kwa ban pen kra ban yaro yu blai namar balai nga fi ha katu ka por ban let nga fi nga skwa ban ong ha ka por ban sitom nga sutu ngam la ring penhiar men sim syu ha ka por ban point tai robot hospital ha ka por ban la telot ba ka met ngam tip briu syu nga syong tu ki test ki tap gitu ki tiar nak mut ki check nga ki ong nga ba pila yok covid ngalatip lupa pula yok covid ndon kamon batai namar nga adon hospital ka jing sitom ka symptom kala dai lupa handai ka ba pelingo ye ka jim jonga ka dai ha ka por bagi test ngan TV ki ong ka oksigen jo fi ka biang haba ki doktor ki ong lek loi wut yo yam balai ka tu oksigen ka kiu ka tu TV ka biang oksigen jonga namar ha ka tu ka por ka ba ngapoi hospital bar khoi ki perlok ngala pentip ki adwai nganget finang ni ruman ka por wala da pimtip ru chai duai namata ka ye ka sam jonga pastor sa yo ki tu ki message bai ong ngi check kan mai fi jing duai wat ha ka bari fi adwai na ka tadang wala oksigen ngas ngongo yu blai ngan TV ha ka por bangilet ka tu hospital ngan TV ka ba pelingo i ka jim jonga hot nia tia hospital lang ba tia ki wai ha ka por manga tia hospital fi ngakeli jing keli yu blai ngong try nga syakri yu blai ngan lek che ye ngan jubak kum no manga ba plong jing duai hieng manga ba syek yalam jing duai manga ba pang kum no ngan jubak ha office ru namar manga hi ba yok covid handrai ublai ukuran ya ke jim jonga ngam don jubak ba tu por manga syong hospital handrai ublai ong yang aku iktian fi ngang seperkat sang ongan lek kumnu si office ngatip bi bangan kia kayeng kala syayam kala syong quarantine ki khun kala ayam hayeng sam kala ayam re ngas ngongo yu bleng ngai TV hak tu ko por bang syong hospital ngai TV kat bangang syong hospital ngai TV ngapet kum tu na ji khayen ublei ong wat jus ngobiang me lamar usia drak misyak abeniku ki kham hok banya me tangba ki de ban rung gading meru mesyuyat lingba kumba tu kasam even though you walk through the valley of death lara fiat syuyat lingba pitiap hakapor bang atia hospital ngatia south sngi ngakamat oksigen ke bil jonga ka de kikat bakeli ki bil de ki lakbet ki perlok jonga handai ngasngongo you play baka bil jonga ka de tangar penyo hajar ngayo reimbursement bat sama ki brio ki ai pisa ngayo sofo hajar pisa ngayo atam kata ka day boleh kamba ji im jonga plus nang ta hapo saus ngi banga thia nga TV khat sangot ki yam ki ba kham khlan ban yanga ngashi i senduk met yap bet man kasngi tang la ki se jrong ka troli ngala si la hiar senduk met yam ngong trai nga kham sep tieng ngashi ong trai ngala day manga ban dan ha tai pusion ndai boleh pun khia ji im jonga
ngakot ngakhia ngalong kumni bangalong ru dei da jing isnei jong blai ngani thu ifi da ngawan hayeng ifi ngasukwa ban ong ifi kini por balai ha kapor ho ngalatep ngakhia nglawan sieng ngala sungu blai blai lapen khia ai chi im jonga handrai ngakwa ban ong ifi ha kapor bangawan hayeng man bangayo sngo ba pertasnong nang tu marjan na marhajan mar siang ngasa jiao siam marjan makadong jonga kadai jiao lai dom kiba bun kiba yap tam covid dei jiao lai dom ifi man ba pertasnong ngala dep tip di tu batia marjan nga man ba pertala si ibayap itu ngasu songo yu blai man kasngi ba kidon cibun kibrio ki baklan manga ki idon weili por mangadang rung hospital idang keren phone idang sautenat idang keren tu handai tangkat tu hapor ban mi no hospital handai ke basngo lingo bitai mi rengkat bagamet yam cifi ublai pen khia ai ki im jonga pitep dangawan si ye ngapuli ke tu kam ko apostol nong ba khat ar cifi ha kapor ba ki pen stomi ki apostol ketia ke jong blai kong kila siam yu jacob ki penyap dah lada penyap yu jacob tu herod ui bagade ba itenat ba penyap yu jacob uperkat ban penyap sayu petros uangan bu suan mar bagade kan yam jinglai ngapuli ke tu hadian kaktian jong blai kong ka balang kala duai da ka jisrep na ka benta jong u ngasiam hang tu ngasapuli kaktian jong blai kong don sibun ki brio ki jacob kila nang yap namar ngisepet ka por bayap ngikham ya duai ngatiap ba ka tu sngi ladam don ba duai yang ah tu sngi ngan yap ba tu sngi ngatip ti kena bangan yap namar ngamdan jaka syu ka cing tir ka syadam long syu an tv handai namar ba kibriu jong play ki duai kirki an tv naman ta jong ak tu sngi ngalat ai ngai isnai ti giwe ba ti ang tu imat rai mdadon ba duai chirham nam ta juki nak tadaw ki yap ai nak tadaw ngakwa ban ong fi don hakane jaka ngong hayi asam ngong ilok tu por bangawan ngasyong karantin ngong ki on lada fio i manu bedon per request ba duai lada kadai yang i bangin bu yak pliang bam jabu suang in duai suai gibriu nama lada ki don kam tu por wa juang sibet namar ki don kam hak tu por yok ki yap lada yang ki duai ngalat ban em ngaem kum dia nganget ngiru ngide ban duai ta ki wat le ka ki jing duai ngide ban duai bhai ki brio tengam dan sibun ke ban ong renga shu songo yu blai ngawan ban ya thu e fi kan dia ya ka ai ka bo blai le ke ji em jonga judon ka ba e bo blai dang lai kamba hadu mata tu blai kam ta brom jong blai ku yu fi nganget bagani ka testimony ka long jingkar khu ye fi ngani ka ski bar ngakwa ban ong ye fi wanum tieng ya ka klam ka ba ya ka por min ski mà đều play bên Nhật Đại phi, đều play bên em phi, đều play, bên lệ cái kamba, hak cái em cái jong phi, cái đơn cái khlam ru, hak cái ri, cái ma hao tu cái por, bagi Israel kilayat, hak cái lenti ri cloud jong ki, cái khlam kalawan, but kini ki sending ki wan ban po yaki, Henry anda habaki ki la cái bamut ki pet syak cái ding, ya bau Moses flashna. Ula penyeng ya tau ding, bahau tau ding, udan tau sendernong, but habaki la pet syak tau sendernong, kata cái khlam kalakan riak anaki. Man kwa banong ifi pim de ben pet chaka ta klam and fin pet chau Jesus Christ ubala sdien halor ka ding pna fin pet chaka ta e ka bu trial da pendap ya ka chingem ka jong fi ula da pendap man pelaj fi na ka jingtem ula da pendap man pelaj fi na ka jingma ta ding tau ong gini ketien un pelaj fi na ka ta ka jingyap klam ka bayat ha ka badum lemne ka jing penjat ka ba penjat men si soitan la penjat ifi ki bor jingdum kinam la penjat ifi ki bor jong paman da lele kinam la penjat ifi nama rutrau dan haka liang ke jong fi ka kwan pule ne ke por ya ka ktien ke jong blai ka ongom ne ka ktien ke jong blai ne Deuteronomy ke lanong ka ba life way ka ne de khat ka prague ongom ne nama rutrai daladi hi un la yashwa jong me un long rengkat bat me unam i no ya me lem ne kan tait no ya me what ship ting ti lem ne what khau et ka ktien ke jong blai ka ong what ship ting lem ne what khau et nama rutrai unam kan tait ya me utrai dalali unam i no unam kan tait ya fi ta de ta ba ka sam kan dai puai ka ong menam siap ting nak tak jing trim nak tak jing ap klam ka ba ya ka ba dum dan nak tak jing penjat ka ba penjat men sngi kan mau bo try dan rengkat bat fi kan mau bo try u ya bat fi kan mau bo try un le ki kamba ha ka jing im ka jong fi ta de ta ka proverb ka ba lai ka khot ka ba arp sa gong haba me thia menam siap ting men thia ru ba ka jing thia jame kan long ka ba bang wa siap ting ka jing siap ting ka ba kindit lemne ka jing penjat jang ki baman haba ka one lap haba try u long ka jing shania jong me ba un sumar ki chat jong me kanam ngat da lele ru ka jat jong fi kanam Finum kalon, finum jaga basniu ke jing im ke jong fi, api pang fin yok kia, fidan ke jing utrai un pelat ya fi, fidan na kata ka jing shitom joka mensim utrai un pen kia, ya kata ka mensim ke jong fi, bat nganget, lata long ha ka bamit, ne ha ka basngi utrai ong wat shep tieng. Deng ta habu utrai ong wat shep tieng, nai shep tieng. Dei soitan ba ong shep tieng, dei soitan ong ba pin kende ka mensim ke jong fi pin ki kata ke jingmut perkat jongi, kam lele, utrai dan rengkat bat fi, nginya dua he ka ne ka por ka menta. Bat ngangai utrai unang kerku ya ke jim ke jong fi try ni ka pon ngawan men boti ko kan ra try yang ni ki khon ki jom try ki badan ke jing shep tieng men miet
ki shep tieng ro man sngi roi try na do ne ka sngi ba ki sngo ka tien ka jome ba ki tia da miet kin tia ji kan long bi ka ba bang ha ka ba suk kin tia ba try ho oi coconut kan dan shuk ka ta ka jing pen wet ka jing pen thut ma try me wan ko ma lawan ko try ha ki sinran ki jome ha ka ta ka jing amiet ka ba saw me wan ko try ha ka jing amiet ka ba saw na ka banda ki ni khon ki jome ba ki ta ki jing le ki jing pen ki ba ro jo ka jim kin light ba kin long jai no try nga tip me nong in no me nong lendet no ki ka try me long wat ship tieng le ne wat khau try me don ringkat ba try ba ya men sngi nom ship tieng ki accident ki nom ship tieng ko try ya ta ki khlam ki nom ship tieng ya ki jingpang ki nom ship tieng no ko try na marum dan bala an pen jat yu tau bangai try nga sngongu imem ba me ai ne ka tien ne ka sngi ba try ki kun jeme ki long ki bala kerku ni ka sngi long bala kerku ki kan long ka sngi ki bala pen sla ki we pi we ba ka presence ka jome ka ya bat ki ablai ha ka teng ki jong jisu nga dwai nga aingo amen but amen try na kerku fi try na ai bor fi Unang pensela efi kena kesengi, mana kesengi kalau kesengi kabala kerku ya fi, nget bau jisu, upelat ya fi nak kejing tim, bau dah kerku ya kejing em kejong fi. Kublai shibun, pilaan phone, pilaan wan ro isya kena kejaka, kebigi dah nanya apa nong thmai nong kriam, try kerku fi kublai shibun. Amen.